kajing pulih na kitab jing start kalenong bahiyaw gadakpat ar kalenong bapra gadakpat kapanikom. Hak jing start kadon gamen sim kabapro kabakhoj kaba waydon hi kababun serta kabasian kabastet kabasngur kabom jungun kabasya jingbun kabom sya job kabaiik ya kababaha kabanep jingmut kabom sya penwin kabasbun kabadon akor kabayay ne kabatikna kabalait na kajing kuslay kabadon bor baro kabakhmi e baro bat kabasam lang bay baro kimensim bapro bat kibajanay bat kibasiantam naba kajing start ka kamstet banya kano kajing ki namar jong kajing janay jong ka katab bat ka ngam jeliw ki baro namar ba kalong kajing ring mensim jong kabor ublay bat kajing slay bajanay jong kaburam ubadan bor tam tekom ta omdon kano kabajaklia kabanyo rung haka naba kalong kajing palang jong kajing syai bam jukut kayit khmi bakhlem tho bria jong kajing tray ublay bat kadur jong kajing bha jong u la kalong chang marway penban kala banle eki baro bat kabala yaisa haladehi kapen thamai eki baro haman la kapacheng banriu kaprong hakiben sim bakhoj bat kapalong yaki ki paralok ublay bat kinong itu lepa naba amdan ka eki ya kaba ublay ukham ik banyaw briu ba im da kajing start namar ka kham itanat banya kasngi bat palat liam yaki hara khlur baro habayunu jor ba kajing syai la syam badang la maka shibun ba namare kajing syai la bun da kamit henry persya e kajing start kajing sniu ka kamla banjom kapiam don bor ya kaperthai na tedu hatdu bat kapen ti bhai ki baro kaktien jong utrai kasam shispa khat khandai kabashi jinom kaktien jong me utrai king scam ki beneng kajing shisha jong me kalong na kapateng kum ka khandau ka yang scam kabashi jinom kaktien jong me utrai king scam ki beneng kirai jong me kine hadu menta namar ki baro kilong ki shakri jong me kabashi jinom kaktien jong me katrai ka yang scam ki beneng to ka khmat jong me kan ten shan halo shakri jong me bat to hikayanga ikirai jong me kabashi jinom kaktien jong me katrai ka yang scam ki beneng kamen sim jonga kan im bat kan yero yame kirai bishar jong me ki ajing yarap yanga kabashi jinom kaktien jong me katrai ka yang scam ki beneng kajing pulina gospel bakhoi kat kumulukas kalenong bakhat nyeu kat khat arpho hadu bar pusan habala kali de ki pharisi lano kahimau blai kanwan sula jubab eki kahimau blai kanwan hakidak kishin ya ki bala banyo i lem ne kinya ong pej kane hangni ni kachai hang chai naba khme kahimau blai kadon hapo jongphi nang tahu laong halai kisnran kisngi kinwan haba phim kwa banyo iya ka wei nakasngi jong ukhun ubriu henry phenom yo iya ka bat kin ya ong hapi pej katai hang chai ne pej kani hang ne wat ya lek wat ya bud eki namar kumba kalili ka thaba bat ka panshai ka sahit beneng na kawei kaliang syakawei pat kaliang kum charu unlong ukhun ubriu hakasngi jong u henry udai shua bansha shutom bon ki bat ba en sha kan chaj hakani kapacheng banriu ki gospel jong utrai